Kakali kit methanol jong ka Assam Petrol Chemical Ltd menta ka sngi kala pluk hakakat Khaii jong ka Bangladesh ka badan hasenda juga dauki lan pot da ka jing slur jong manager ka dauki lan pot ringkat bat ki samla traish nong kilet hakate ka kat Khaii la ra ru wot da ki artli ki kali penlip ding ka dauki pot bat kala bantem ya keding ada omdon unu manager lembat ki samla traish nong ki bala phai la de hakane ki jingjia kinjin dalayap ki pongut ki men simbriu ki MIECC ringkat berka foreign trade lembat ka East Khaii Border Stone and Driver Association ka ajing ngongu shikini baro ki samla ki bayarap lembat yu manager ka daun ki land sport halor kene kam slur jongki